Shubor nakaslem jong unong san hima. Haga janmi jong khatnyo tari unai wiang arja alpusan ka jinsha tanra akali ki arngot ki samla puli haskul ba nehu kalong ka ba ishir khe haba pet lingba ka durki naka kwar CCTV kamera haga gate tu nehu kini ki samla puli ki badang puli haga department chemistry first semester ki bakenthop ya ka samla Stephanie Shadap bat ka dari tengen po dekhe ki bala men saujur ba lepen kit Shanazaret hospital ban yo ya ka jing sumar haba bud dia ne ka jing jam da step ka khat pratri unai wiang arja alpusan Nagaliang kisamla ka Khasi Student Union Nehu Unit. Kili thu ba unong tenra udai ubatip kerteng kum uparmen M Sangma, bar udai ubatrei kum unong apahara hani grims, bar ka jinsho kau yang jung u kala penong hadu uba undale tenra ikiti kisamla, ki badai na kaju ka department. Ya kata ka kali latan da ki pulet ka mau kenro outpost, bar ka jinto ket anle kat kum kaan. Kasamla iba koridor Marwen General Secretary, kala dawa na administration, bakan buno anda ki speed breaker, man ki jakah po ka school ba. Shushu ka seng ka dawa ba yutay unong tenra ka agency ka beriban pet yutay ka diban weng kamno shisendan. Jam nimit mau ba accident ane mat pila me tu no ka ja por ka no baje. Temlin hakapor new steng praduna gitu kipor hi te kalau long kumni badan iwe I driver iba tre hapo nigrim te ita ikerteng I permen sangma ita haka jing yam ila long haka jing ladi buat kum tu kan te nama bala te naduk nang te nang ni hinang ne central library la pen hair plat kali jong ikin hadu ba imla syu bandi nomor ikat kum kacing iru itu naki nang ya ski kan inde ra bakia ya sterro ne klempet kali kila makiru kinang ya pai tu ban pet kali hang ta kali ka syuan ashtenra be ki des ka kawiru kalong ka bas ngusi kalong ba ka je hapo kampus ni sakawero ni lapa ni driver la long ula buat bat kawero la lap ka pilor kiat ka ba kadang dan hika kiat hapo pilor te kataro kalong long ni long kum ki kena puli mo hapo ka ni ka school ba ni hu kalong ka ka bas ngusi kan ban dan kum kini kijing jia te mentak ini barang kena iwe kerteng I Stephanie bat iwe dari kini baru kiladan hapo hospital entah hapo Nazaret berkiladan roh ka long very critical condition kin tak kiladan ka cik smart mo ba kam te sakawero menta tengen ong ba nakalian jingin ong setengah tahi bangin ya duai ba kena ba maki kin yok kolai kata kawa jiko jikiam nakalian jiki bat kawero ngila ban pen Klan bat ngin dawa ya ka administration bakinan bu kini ki speed breaker kini ki marwat mentar kiladan ni kini ki speed kilometer baki speed kilometer mak kiladan itu kiladan mentar tang ba ikum habang ikum kan ka jingjia kamot ba kitu kim pentri kam kini kitu ki speed kilometer kim dan kena kita ki ba check kita mo desa kawero kolong ka ka bas ngsi ba wat kita ro kim la ban pet te mentangin dawa syu ka administration bagadi ban shimkhie kan ni bat sakawero kadi ban bu ki speed kini ki speed breaker man ka jaka kham tam kum hakini ba ki ikidi kilenti ki ba long ki ba kham penno bat ki ba kham straight kini ki long kilenti ki ba ki brukis man ka por ki saya pen hair ka kali jongki ka skuti ka jongki te kan ni kalong ka ka we ka ba ngingin le kana kali yang ka jongki kan Boleh ka juga permen aku no. Baru ki ade na po ka ju ka department ni na po chemistry department Te ka bede waktu bas rapat alek no ta. Mentah te itu ila dan hapo ka police station. Bisa kiam ni. Police station. Hang ni hapo mulai nama kad hap ni. Te nakalian ju pi kum ki run pulen ane ne. Hu kai ka jing dawa ka jing pi no. Nakalian jungi dengan dawa kata he baka administration kadi ban shimke kani ba kanang bakum kini ki jingjia bas ngosi nang ni syakmat kinam dan chuk kan hang ni bat ngin dawa ki ba ki ban bu kita ki speed breaker ba kawero ki ban dan ki ba pahara hang ni hang te ya kini ki kali ki bayat step kini ki skuti ki bayat step hang kita Kum kani om menta ka bahadu kani di bangi la alap nakalian jungi te kadi kasin ka beningkong dan sakawero nakalian jungi dawa ba ya untuk driver balanya katu kali menin udah ben bengkam sendan ni ubat kawero ba katu ka agency ka bade ban pet ban kwi kade ban shim karai ka ba bat ka bating kanang ba nang ni syakmat barok ki bro ki de ban dan kata ka jing
penting haka ijongki banang ni skmat lada kinya kanu kali ha bakila senguthu bakila buait na kila senguthu bakamet jongki kamla syo bakin perkhat pha te kidei ban sange bar kimde syu ban shimi ka steering tang tahi